namar ka jings new palat jong surok ka bana nongpo ter segi thai nongkhra bat kiwe de kisinong ki bakham sakman mat ka balongru ka mat ka bakin nong ilam jong di ka than ki ut bat penpau hakmat nong mi khmat pai ba ka than ba meral bonds em henin gasngi ha ka jingle jurip ya gi jingte jong sarkar ki badan sik di ka than bat ka bala mi ru ka jing kran ba ka jing thot jong ka jing pendap ban chana ya ka building ITI harat nongkhra ka dina ka daw jong ka jing bom don ya ka surok ka babiang bat ka jing jinjar jong ki pai ba ka than ha ka kit ka pa halor gane haba jingkran haswa ka jing penkut ya ka jing kendu kit khot ka estimate committee ka Meghalaya Legislative Assembly ka beri committee ka balailam khmat da uba meral bonds im kumu chairman ban bodin ya gikat to ka ne jing te jong sarkar na ka menta ki jing mentoy jong pai ba ula pentip ya ki nong ilam sinong ketika than ki bayeran lang ha gane ka jingle jurip ya ka jing te ya ka building jong ka polytechnic bat ka building jong ka ITI bala dep ban penmang ban sinano hi kene surok na lat moro syadu salat paham sken ka bolong san kilometer ya kene ka jing penmang ban sinai kene surok lapen yo jingrap na ka scheme RIDF lane ka Rural Infrastructure Development Fund la dep ban sanction ng bak RIDF la dep ban yo ya AA aga ban sayo ka lenti ba ma men nang lai tu ti nang sniu ka ba gi ba bun nang chong chnong bala ya put la ya nam hing bala sniu tu surok te mentala la yo ay tu bat set sa khot ay tendar na kumta ban yo surok ba bahana tu nang te na lat simpol adu hani thupro na kumta sa kawi pat ka sanction ka ba ya ka chnong pam sken bro o Pak Cyril kumrong ba chnong mo ki sa yo ay to dile ra la ka tu lang ye tu ka tang ni le ban panwandur nang ba kini chnong kini ban yo ay surok ka ba tu igwi jing budin menek malikran sepang ka ITI ru mar nginawan kumtu adin ba na ka liang jong le bor department ken ai jing ko na ka ba na ka liang jong aku chairman jong komiti pat lokal men nang ni in simkhia long ka tu surok ko beli sete ba der tu pukai teknik hapen pe do pambir sup bang meling bawan gi pajba ki nong rem kum ta ter kan nyarap na ka ta ki barok Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing khawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shengi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei